Kagerteng bapura dari Ambrose Timothy Karohjon. Na shua bang ni college. Dia nga ong imegi ngong nga sungu kwa tem gitar te. Mele yu to gitar. Mele yu nai long do halia long. Ha. Ka su diau tapi dia ngakan nganya thu khanai fi wat hadu ka klip mat ka bangile ka album jung snuai dai. Wat kidon ki he sai pan jung yang ni ru nganai da je kerteng. Ngilek pan jing yarap na ki san hajar tangkaru ka e. Hakashitu yo ngitem fit saus ngilem ter. Ngani thu ifini nga yanga klemdan nong hikai exercise vocal. Nga supuli na kikot. Menta fi ko ale exercise vocal Google. Dainam daina. Ha? Chords Google. Lyrics Google. Mangingim tan hakato kapor. Kajing susi junga bakhra ko long ba. Hakapor mangirang workout di ngini ki jing ruai. Dia ka wan ot ka jing jak tu. Nga soy la dia ba. Kakya jingmut hadin ba khlat leiso manful. Kalong kumba ngadu no e khti kaman.